CCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nakamta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kinongyalam jong kakasi Students Union, Southwest Border Circle. Hakan rutarik jumbang aja pun Rio, ka alit ban IT da darkas how member secretary, ka Meghalaya State Pollution Control Board, halo ka jingkalarong ka wak prang. Kabadan hai East Giant Hills District. Kabe keren bu nonglung hubor ka batisi TV, u Education Secretary ka seng, usamla Adrius Talang, ulong pakajing IT ya ka jing tho, so member secretary kalong baun pa toket benya, halo ka jing kalarong ka wak perang. Ula pentip ru, baka prash nong Aquatic Life Environment Protection, kala ay jing kersyan ya ka KSU halo ka ni ka benta. Pak nakaliang member secretary ka Pollution Control Board, u Dr. GH Chermang, ula pentip siya kaseng, paun sa pa eki officer, panit jurip, kakitayaw gibansawan, ya kajing kalarong jong kawa, kanang manlap ya kadaw tenray. Nakaliang jungi ka KSU Southwest Border Circle tang dang wan kenduk bado member secretary jong ka MS BCB hago yede bat ka jingjia jong ka jing kala rong jong ka pawe ni ka wang te po izentia ka wing khot wa perang bat ka don ro ka jingjia jong ki yap jingyap jong ki dok kha te menne ngila wan ye kenduk bat i ngila ai ru ye jing tho ban diman ya i nak office jong i ba kin le ya ka investigation ka e ka daw tenrai ba ka jia ya te ka wa bat bakin lab bat pe stom ya kita ki badan bentah ka ban pen jabo ya te ka wa na kaliang member secretary ula ong ba man kinihin mars yumi katuka news statement ka bangina ka sing pen ni pen mi na kaliang jong ula pha mar ya ki staff jong hang ne ban investigate sikte ki jaka ban sim sample ban collect na ka te ka wa pada mata kidang up ya kata report lanu ki penmi te tat hadu kata kapor ula ban ong nak liang jong kata ngi nak liang keseng ngi tip ka ka daw ta ka daw ngi wan ban ya kundu bat i ban ai ka complain i bakin bagani ka office kan le bat kan te makahi ka ban check ne ka ban wat i ka daw trai jong ka jingjia jong ka te wa Lele pikalan Kanda pi tharai karne ka bisa kali jono gane ba ka hospital te kala ajkai nang ni binti aswa hang ne hadu nda de por khamo sister hapsiu kat noma ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka koridor